Ka jingai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka sngi kaba mynta ruh, to ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit skhem ba ka ktien ka jong U Blei kan kyrkhu lang ïa ngi lang baroh. Ka jingïapuson ha kane ka sngi kan long na ka shithi sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 3. Ki kyntien kiba ong, namar lada uno uno ruh u mut ba u long ei ei, pleng haba um long ei ei ruh em, u shukor ïalade keiñ. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai shaphang u briew uba pyrkhat ba u long ei ei, lane u long uba khraw, lane u long uba don bor, uba don ki jingai kiba kyrpang, lane u long uba janai. Hynrei ka jingshisha ka long ba um long kumba u pyrkhat. Kumta lada um long kumba u pyrkhat, u shukor noh da lade ïalade. Ka jinghikai kaba nyngkong kaba ngi donkam ban tip ka long ba ngim dei ban pyrkhat ba ngi long kiba khraw. Ka kham bha ïa ngi ba ngin long kiba sngewrit. Ka kham bha ïa ngi ba ngin don hapoh ban ïa kaba kiew shajrong, bad nangta sa hap pat na jrong shapoh. U briew ba hap na jrong shapoh un mynsaw. Hynrei u briew ba don beit hapoh un ym hap shano shano ruh. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka hikai bad ka maham ïa ka jingpyrkhat jong ka jingsngewkhraw. Uno uno u briew ba sngewkhraw, uba sngewlah, haba um long kumta, u shukor da lade ïalade. Kaba ar kaba ngi donkam ban kynmaw ka long ba ngim dei ban ailad ïa ka jingshukor. Kaei ka jingshukor? Ka jingshukor ka dei ka jingkhleh lang hapdeng kaba dei bad kaba lait, hapdeng ka jingshukor bad ka jingshisha. Bun bun sien u Soitan u shukor ïa ngi ki briew da kaba u wanrah ïa ka ktien ka jong U Blei ryngkat bad kaei kaei kaba long shabar na ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi tip tang khyndiat ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi long keiñ kiba shah shukor. Bad hangne ka ktien ka jong U Blei ka hikai ba ngim dei ban pyrkhat ba ngi long kham halor. Ngim dei ban pyrkhat ba ngi long kyrpang na kiwei pat. Hooid, da shisha ngi long kyrpang. Hynrei ka jingpyrkhat kaba peit poh ïa kiwei, kaba sngew halor tang ïalade, kata keiñ ka long ka jingshukor. Bad ka jinghikai kaba ngi donkam ban kynmaw ha kane ka sngi ka long, ïai ïaid ha ka mynsiem jong ka jingsngewrit. Ïai leh ïa kaei kaba U Blei u angnud na ka jingim ka jong ngi. Bad ïai pyndem ïalade sha ka ktien ka jong U Blei. Ai ba ka ktien ka jong U Blei kan long ka ïit khmih ha ka jingim ka jong ngi. Ïoh ba ha ka jingïaid lynti ngim lah ban ïohi ïalade. Ngi sngew janai, hynrei ynda la thew bha, ka jingduna ka don bun ha ka jingim. Ngi sngew ba ngi khraw, ynda la thew bha na ka ktien ka jong U Blei, ngi long pynban kiba hapoh, ym hajrong. Te kaei kaba ngi donkam ban leh ka long, shah ba U Blei un kyntiew ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ym ma ngi hi ba ngin kyntiew da lade ïalade. Shah ba U Blei un pynkhraw ïa ka jingim ka jong ngi. Shah ba U Blei un pynjanai ïa ka jingim ka jong ngi. Shah ïa U Blei ba un leh ïa kaei kaei kaba kyrpang ha ka jingim ka jong ngi, khnang ïa kaba ngin ym sngew sarong ha kata ka jinglah, ha kata ka jingsngew. Te dei na kata ka daw kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ka ong, haba uwei u briew lane uno uno u briew u pyrkhat ba u long ei ei, pleng haba um long ei ei, u shukor da lade ïalade. Te nga ngeit skhem ba ka jingshukor ka long kaba sniew haduh katta katta. U briew uba shah shukor u long u briew uba babe, u briew uba kthang ka mynsiem, u briew uba dap da ka jingbitar bad ka jingsngew babe namar ka jingshukor. Te hynrei ba ngi don pat ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei kan ïalam ïa ngi sha ka jaka kaba ngin lait na ka jingshukor baroh. Te kaei kaba ngi pule ha kane ka sngi na ka ktien ka jong U Blei ruh, ai kan long ka jinghikai ba ngim dei ban sngew sarong. Ngi donkam ban ïaid ha ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Lym kumta ngin shah shukor da lade ïa lade. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad ngi baroh. Bad ha kane ka sngi na ka bynta jong phi, nga pynkynmaw ruh, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.